Life spa, life begin. Syahduan terakhir Kiringkat baru, syahduan terakhir kiringkat baru, dajingnya kur baru lengkau terakhir anu, syahduan terakhir kiringkat baru. Amen. Ka jungi jung trai jungi Jesus Christ bat ke jungi jung lei lem bat ke jing selok jung men sem bakoi kinan rengkat bat pi baro pi ro ko hanen ko para sachusen hagan ek step habang yen khmat keduan kedepat ke jung lei ban sim benta hagane kemas ke bakoi token inai ke ngu kedam inai ke jungi ro yaw lei na ke benta ke jing ek na ke benta kajing isnei nagbanta kajing re kajing sumar kajing uyengi iwe paiwe tahagane kasngi kabar kerpang sachisen menta kasngi nirake ya kasngi buram jong kadanut betlem jong kamaria tesoti kabala kerku kakmi jong blai berkakmi jong kabalang berkakmi jongi tahagane kasngi kohanman kopara ngin puson yala kajong kajing em sachisen menen ngi pusan bangi pej hato ngi don em kadanut jinglei ha ke jingem jungi menta ke step rukum jung in pej ke hato manga mapi ngi don em kata kadanut ke batalam kum jong kam kemi jungi kamaria te soti ko hanmen ko para din matakadal ha ke step habang yeng hakmat blai ban shimenta ha ke jingla niam ke jungi token in penap nang benta ki pop ki sang nang benta ki lat ki let ki tam ki duna jongi baro nga pla hau blei badan bor baro pada pi kahan men kepara ban ngalai pos shibon da ki shimurkat da ki trim da ki kam da ki shimlek let da ki shimlek pala shunga da ki shimlek pala shunga da ki shimlek pala pakraw de shunga Amar kata kepada kamaria bakun kabaya sa kete soti ya kaya berkirkut pada pi bahan men kepara banduai dan berta sunga au try ulai jungi ublai badan bor baro nisne ini madalam apiki pop jungi onyala mingi sha ka em bom jukut amen Traigan rako blai isne Hakane kamas kubukun Edwai na kubenta Elisha bat Elisha puwen ba kena konkret na kubenta ke exam bujungki ai bo try na iki ke jingkoi ke jingkia bat komjuru ke jingna ke jingstar ke jingsumpang
bakin ang la susu ban pamipor ban krekot bakin la ban toba ke exam ke jungki ngidu wairu na gebenta ke kesem jungi ba ban robel hasya mani kong stella mary yopiao bat samut kikun kikti jungki kerpange na gebenta i emesia yopiao badan pedang ke jungpang ke jungsidom bablay dragon rat lengba ke jung ke jung isnei berkabor jing perkia jungu un kutai i benyo ke jing koi ke jing kia ke bapura hakal yang kamet berkum juru hakal mensem ke jung i koblei me walapan kre ai jaka shong kababit na gabanta umensem bokot hagdanut jong kamaria tesoti bala kerku tos ngeusen ei ban ai ba lengbang ke jung ya salem katesoti amsyam bangi ensyam bangi long ki babet balong ka temple jong ka borom jong me daw try jing yu jesu Christ kun jong me ubi imbar basan sha ringkat bat me ha ka jing long ka we jong men sin ko ublay junam la junam amen Liu
Sangnya. Kenya koyutai ulehu Israel. Nama ulawan barulah supaya laupan. Naing nabi syakri jong ukacing penimuan. Takum syajing kulal kendaki prophet endai. Wan syalai naki nong shun naki kiba mensau. Kiba jong i ule isnei raka jutang ken mau. Enya royutai ulehu Israel. Naba ulawan jno barulah supaya laupan. Baus mairu Abraham nemjing syeptin jingman. Ngilim ngin yai syakri ublei ahok baro syerta. Unong lang tilu baklitan enkot yami kukum. Men Yashua men kredi utrai syakri babun. Enya royutai ulehu Israel. Naba ulawan jno barulah supaya laupan. Menayu pada jing redim jing lada pop jongki. Usina jong hajis kulit uliat banjoyani. Uwan pen syai ba shong jing dum pada serniu jing ya. Uwan ya lam kicha jumi syaka lenti jing su. Enya royutai ulehu Israel. Naba ulawan jno barulah supaya laupan. Semuanya. Wahai Haleluya ya ucap. Rai Haleluya ya ucap. Rai Haleluya. Rai Haleluya. Rai Haleluya ya ucap. Kublai kebahagia kepada Percinai dari Putra dan Takkan akan kui kanap dari Tuhan. Wahai Haleluya ya ucap. Rai Haleluya ya ucap. Rai Haleluya. Rai Haleluya. Rai Haleluya ya ucap. Utrai dan rekat bat pi. Kai jing pule na ke gospel bakut kat kum u Matius. Kaburam. Hakata kapor about Jisu larung hakapernaum wei urang ba sispa lawan balokarpa di uong. Kotrai usyakri junga utiapang yap siang haying. Bat usitom jur. Bat loong hau ngan wan bat pengkot yu. Hanrei urang ba sispa ulapai ktin. Kotrai ngamlong babit bamenrong hapo ying junga. Hanrei shuong tangga ktim. Badusyakri junga un sakot. Naba ngaru ngalong ubahapo
kabor penyat bat ngadon shispa hapo jonga ngasu hukum yo wei ki bat ulek bat wei bat ale bat uwan bat ngahukum ya kisakri jonga le ya kane bat ulek habau jisu la yo sngau yu ulalengo badul ong ha kitu kibabu yu shisha ngong happy barwat ha Israel nampat ju shem kat kane kajinge ngong happy bon kiyawan namingi bat setngi bat kiya shom khawai badu Abraham u Ishak badu Jacob bat kahimab neng kat ba ya kikon jong kahima en sa shop sha ke jingdom habar nanta kibreu kan saya yam bat kret yala kipeniat bat hauran basis pa ujisul om kile ai kan urlang happy kumba pilange te yau tau sakri lapan koi ha katai ka klepmat bat habau jisul ala rum haying Petrus ulayo I ya kiau kurem jungu baka tia baka pang kisho ulakta yaka kti jongka bat kisho ka penlat yaka bat kalaki jot bat kelas dang banai jimbam yu enda pramit kilawan lam yu bun kibashom soy badulobe yakiman simpoman da kti bat upen kot ya kibapang baro kane kalong kibapan urang ya kata belakren da isaya nong YouTube pa ula shim ya kijing kreo jungi bat lokit no ya kijing pang jungi ka gospel jomutrai kijing ro ya me ko Chris ko hanmen ko para ha utrai Jesus Christ kumbang hitip mentang kasngi ngirake ya kasngi crowd ane kasngi buram jong kadanut batalem jong kamaria tesoti bala karku kakmi jong blay kakmi jong kabalan bat kakmi jongi iway payway tahagane kasngi habang ngirake ya kane kasngi buram jong kadanut batalem jong kamaria ko hanmen ko para yolese ngi haban snutho ban ngi haban kli ladi balai ngi buram lan ngi rakhe ya kadanut batalem jong kamaria haban ngi posan sohang ka jing im bat ka jing long ka jing ade jong kamaria badu blay shisha ngi I ba kamaria kadon kane kadanut ka bakhoj kadanut ka batalem kadanut ka baloi loi nama ngi I ha ka jing long jong ka nadu kapor ke badang red hadu ke jing long samala jengka bat hadu long jengka ni I shisha bakamaria kadon kane ke jing long blay kadon kane kadanut ke batalam kadanut ke basida kadanut ke baloi bat ni iro kamaria kadon kane ka jing I ke bakerpang ya blay kupa kadon kane ka jing I ke bakerpang kamtame yala ujong ukun kum kakmi bat kumjuru kadon kajing I kaba shisha na kabanta kitu kibreu kibat lechaka lane kibadan kamyaka yangi iwe paiwe kadon kane kajing I habaro lightly kadon kajing I hawlei kupa namaru blei kupa udai balat hawyaka udai bala rila sumareka ublei ba ayaka ya kata ke jinglong bat ke jingman jong kabarakhat kadon ke jing I hawblei bat kum juru kum gakmi kadon ke jing I ka bakerpang yalau jong ukun jong ka ujisu ngimla ban pet ngimla ban nujor ngimla pas nuthu ya kata ke jing I ka bakerpang bakamaria kadon halau jong ukun ngi isha den mata kadau wat happening jong ke jing sha sitom jong ukat kito kamaria kadan hasanda sanda jong hoy kamla ban kit ban ba ya gadik na hoy kamla ban kit ban ba ya kata kelengkor ke ba ukun jong kau kit na ke banta ban pelaj im ya ke pertai borokoi hanrei kadon hasanda jong kapan pau ya ka jing don rengkat jong ka ban kit ban ba ya gadik na ya kata ke jing ke ba mo usha ke kadang ke jing ke kerpan yau Jisu
berkumjuru kamaria kadon ka mensim ka mensim jing ka bakerpang yang badia pi badia baro kibreu kibadon kameka habangi peja ka kampla ka bo Jesu le nang kong ru dei ka jing ka kamaria kadon nak bantra kito kibreu kibadan kam yaka lengba ka jing jong kamaria ya kibreu u Jesu u yarap u Jesu penpau ya ke jing ke jing badi ka bor le jing dan ka le kapla ha ka to ka jing to hari kanan ko hanen ko para ni shisha ka ne ka jing ke basisha ka jing ke baloi ka jing ke bakrau ba kamaria ka dan ha ka dan jongka den mata ka daw ka balang kahikaya nga bade pi ba kamaria ba mangingi de ba rakeken ya ka ne ka snikrau jong ka dan batlem jongka ko hamen ko para kumhagane kasni bangi rakhe ya kane kasni krau jong kadanot jong kamaria ni hapan tip yola se khandia de ka background ane ka history jong kane kasni krau ni tip ba ya kane kasni buram jong kadanot batlam jong kamaria kum ka thesoti bala karku lasdang ha kita kispas nang ki bakhat new da way rukhot bakarteng u John Youths une de rukhot uba leburam ya kadanot bakut ya kadanot jong Jesu bar kumjuru ya kadanot batlam jong kamaria thesoti te hadin kata pat niyo i ukpa bakut jongi popayas uba khanar house nam khat khandai spa sapusau upen bana hakabalang barokawai bangin rake ya kane kasni buram jong kadanot batlem jong kamaria kumbau lapan bena ha ka arp atarik jong ubnai agas house nam kakandai sapusau nadu taus nam habaro setelah ka pratei kum ki katolik ngilek buram ya kadanot batlem jong kamaria hanrei house nam kakandai hanrei kandai pat hadin jong ka Vatican basakan upop John Paul ubahan reu u penkelano ya kane kajing rakhe ya kadanot batlam jong kamaria ha din shisli bangi rakhe ya kadanot jong Jesu lane ka danot bakho jong Jesu ka bangi rakhe man the sacred heart of Jesus ko hanmen ko para den matakadaw nadu tausnam khat khandai rupu khandai ni rakhe ya kane kasni krau jong kamaria ha kane kasni ko hanmen ko para habangi lapusan kadanot batlam jong kamaria ni habruban kelila de hatong dan em kane kajing kadanot jong kamaria halade habangi rakhe menen kadanot jong Jesu banmata kasni ni rakhe ya kadanot batlam jong kamaria ni haban ong hatong dan em kum kane ka jinglong ngidan em kane ka donot ka batalam ka badap daga jing kabdap daga jing snai halade marway ko hanmen ko para pekmi yalade namar ga i ka jing em jong maria nadu bastang hadu bokon jongka namar ka jing namar ka jing snai namar ka donot jongka badap daga ni jinglong babha kamaria kalaban penpau te mangaba piru kan pep habangidan kum kane ka donot batlem jong kamaria klempep ngila ke ban penpau ya ke jing basisha jungi yoblei ngila ke ban penpau ya ke jing basisha jungi yo kun jong ka Jesu barkum jurung ngila ke ban penpau ya ke jing snei jungi ha ki bru baro ki ba ngiem lang misalang ki ba ngiatre lang rengkar barkum juru ya ki bru ki badan kam yang apa depi habangi pai pa chak gospel bamata gasni ke ba ngidak sudah pulai ko hanmen ko para miu i baune u ranba sispa udon kacin it ka bakerpan ya ushakri jumu omdei ya u bahing jumu omdei ya kun jumu omdei ya jaj kun jumu hanre udon kacin it ka bakerpan ya la ujong ushakri kane kacing don kacing it kacing isnei ka kerbang jongune rangba sispa yaw shakri ju ka khat kawar yang apa di piru kumju bat kaya tu yang apa di piru kumju bangin hab pandan kata gajing sunutu
kajing I kamdei ban shom tang hakata ka circle ka chunga ka chungpi kamdei ka hanrei kadei ka ba kadei ban yat palat liam ya kata ka circle ka chunga ka chungpi ngidei ban yat palat ya ka culture kajing I kadei ban yat palat ya kata ka jat ka kenja jungi kajing I ka chunga ka chungpi kadei ban yat palat ya ka ying ka sam ka chunga ka chungpi hanrei ko hanmen ko para kalong ka bas nusi habangi pe jala ka jong ka jingem nga bat pi pat ni I je ki breu tang ha ka to ka benta ka chunga ka chungpi tang ha ka to ka circle ka chunga ka chungpi nimla ban pen yat palat ya ka ta ka jing jungi ya ki wei pa hanrei uni rangba sispa udai ubreu bampop parios ngeus pang Jisu udai ubreu bampadan ke jenge yo Jisu hanrei mendapat uyatu yang apa pi ba udan ka jing I ka bakerpang watla ujong usakri den mata kedau nirungi haban bot ya kana luksa jong une rangba nin iken wat ya ki breu ki ba ngimito ngin iken wat ya ki breu ki ba hapo junga ba jompi ngin iken ya ki breu wat ki breu ki ba ngimdai ban I jona se ka ba kahika imlang basalang ka jungi kahika ngimdai ban I je ki henrei token ngin pen pau ka jing I ke jungi yaki ka ba harpat ni I ba ne orang ba ha ba yos ngeu sapang Jisu walada umdai nombot jung Jisu walada umdei uta uba lai tu ba Jisu hanrei tang shu yos ngeu ya ka kerteng jung Jisu ba Jisu wan sakata ga jaka nguyu I ba u don kata ga jinge upli yala ka jong ka donot bandon ka ne ka jinge bat ka jing priang yau Jisu batang Jisu ubala ban kata yau ne sakri jung bala ban pengko yu kumba ni yos ngeu ya ka jing duai la ni kenten ki ba uni urang ba ong ngam long ubasyong hop ba me wan rung hapo ka ying junga hanrei shu ong tang ka ktin uni usakri jume unsakot kane ke jinduai ka ba manga mapingi duai man kastat la ne man kapor habangi wan ba chimbenta ha ka eucharis bakoi kam tame haswa bangin priang yu Jisu kamet bat kesnam ke cukup kohan men ko para ni duai ya kane ke jinduai ke ba la sat na la sim na ki kentin jong une urang ba sispa kotrai ngamlong ubasyong hab lani ke basyong hab memang rung hakadanut junga hanrei ong ken tang kitin ngan sakot ngan sakia ngan sayo ai kata ke bor ban I ya ki breu ki ba ngam pacu I ban I je ki breu ya ki banga na isi mensua ban I je ki breu palat ya ka yin ka sem junga palat ya kata ka circle ka ba ngan ngadam ne ne I kane kade ka jigi kai ka ba ngiyo ken ko hanmen ko para na ka jing rakhe jingi menta kasni ya ka danot batalem jong ka Maria klempe pune urang ba bayi ngios ngeo ka gospel udon kum kane ka jing I jong ka Maria den mata kadau ba ula ban I wat yaw tau sakri jungu usakri ubah po tam jungu ubadai ban le ya ke e ka ba mo upha lane uang ko men ko para to ken hagane kesni ni duai na ka banta kane ka jing e bang la ban E pala liam ya ka jing E ka ba ni don ha ka jing em jungi ka ba banta en yoro yaw Jesus Christ yen ngin plai ba ka chong ka jing nga nget how they pa ba bo ro kun tao ka neng ba do tao Jesus Christ ko mo ma be ju utai ni ya ba la bo na ma sim ko ya ba la kha na Maria de sati para sha ka be ko Dios Pilatus la sana na yu la ya pa la terbiru la ya shi ba ya ha sni ka ba la mi pa ki ba ya ulat kil syaknain kusong syakaman ublay kepada nengor laro nang trawan bat mengisar di ilmu dibayar nangai kau mensil bekut akabalang katelek bekut ada jinsalok kedekut ada jinhabi kipok ada jinipat kedok berhada jinim bom cukut amin
And by life spark nhiều song, life nhiều song. Kau yang baru punya dah tubuhnya wantewas. Gajing jong dan roh, rajong ini ujong dah. Oh, shishau ada kulit hai dan bani tu shangan sa. Dodoai ko para pakai jingkinya junga bajung pi kan long ba penyang junga kemadu leu kepa badan bor baro. Dok mi ko try ya ke jing duai ber ke jing terwa jong kirunge jong me. Ya kibala wanra ban kan mau ya kamaria bala kerku kakni jong ublai bakin long kiba me pediang snow bha bat bakin ai hangi ya kejing yarab jong kejing map bat jing pen yasuk jong me dau Christ utrai jongi amen. Utrai dan rengkat bat pi token tu yalaki danut tong nang utrai blai jongi Dasisha galong basong hak bat kabade kade ti jingi bat ka jing pen em yangi banyaro yaki kamba jongme ha ka jing ken tu nam ya baro kerukut bat kamtam kat bangidang ken mau ya kamaria ka tesoti bala kerku ban pen pena ya ka jing krau jong ke jing is jongme ha ka jing raya ro jongme namar dasisha melale ki kamba krau na bakut shabakut kaprathe ban mela pen priang ya gijing isnei bakrahai jongme na kapateng sha kapateng ha ba me lakmi ya ki shakri jongme ha gijing long red jongka mel ai hangi lenba jongka yong nong seng jong ka jing pen im yaw ben reu u khon jongme utrai jongi u Jesu Christ lenba jongu ka kan hon jongki angel kamane ya kaboram jongme bat ka kmen hakmat jongme shi jinam ni kerpat ya me to ai bakisur jongi kin ya so bat ka jongki ha ka we ka sur jong ka jingwa ya ro kat ba ngi pen bana Bakut utrai, bakut nulai ipan, yang berpetai kita, dan kaburam jombe. Turai ubleo sana, kabar berkaburam. Torwayu bleyo sa
Dasisha malong bukot kotrai katame jong gajing kuit baro. Namar kata ngi kerpat yame dopen kuit pen kentang ya kine gajing terwa jungi. Dag bapa yamen sim jume kum kam jer alor jongki. Bakin kelalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jungi u Jesu Christ. Hakapor baladi no yu badala kamon snyoba ula pediang ya gajing sha sutom. Ula shim yukpu bad kebai lu yame ula kedia yu badalai hala kesenran u om to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya kaba NIT na kabanta jongpi. Ha kajukur kam enda layabam ula shim yukukuri badak baingu biang yame ulai hala kisembran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jom kasnam jonga jom kajutang batamai batbom jukut ya kaba enpenmi na kabanta jongpi bat na kabanta kibabun na kabanta kajumap ekipop tole ya kane ban kan mau yanga. Kajing maya jong kajing e. Bani bam yu ne upu. Bani ngi bapen mantra ya kajing ya par kajing mi pa jun u ngi terwa hame ko trai yok pu jong kajing em bada ko kuri jong kajing pen em ngi dai nuai dem namar malanyo yangi ki babit ban yang akmat jong me bat ban chakri yame da kabas ne red ngi karpan yame bangi ki bayo banta akamat bat kasna mukres ngi long ki ba lapan yatali ka wei daw man sem bakoi token mau ko try ya kabalang chome kabla priang hasatala ka pertei bato penjana ya ka ha ka jing e rengka badulyu ukpa ba khu jingi ul ban marwen yu bishop jingi ka kan hun ki bishop bad baro ki lengdo token mau lem ru ya ke man ki para shinrang bad kan thei ki bal yatia da ka bakramen ya ga jing mi pat bad ya baro ki bal klat no ha ka jing isne jong me to priang ya ki sha ga jing shai ka khma jong me to isne yeni baro ngi karpa dia me barin kat bat kamaria the soti bakhoi kakmi jong blai ujesa bakhoi ukorem jongka ki apostol bakhoi bat baro kerkhoi ki blapen snu bahaya me pateng la pateng ngilong ki babet banyo bantalam ha ka jing embom jukut bat pengira bat pandan borom yeme daw kun jong me u Jesu Christ. Dau lembatu badhau kalong hame blek pa badan bor ha ki jing long ka wei jong men sim bakut baro ka borom bar ke jing ro chinom la chinom amen. Kum blah kum yangi dau long panem bat kum lehi kai ni dak chin blai ngi no banong kum pa jungi ba apneng kalong bakut ka teng jong me Kanuan kahiman sumi kalong kamon sumi hak kedeu kumap neng Tuai ngi mencah kejumam sumi kebahala kesmi Batamau ngi kerengkan sumi Kumbali rugi mapi kebalas niu yangi Arwadi alam ngi sya kejumkan syoy Henrei nepelaj ngi na kebas niu To penlaj ngi kerpat kotrai na kejing snu baro Ha kejing spun jong me Tuai jing sub jing sanya kisngi jungi Kenang ba da ka jing rap ka jing isne jome ngin lai barabor na kapo bangin yo jing da na ka jing jenjar baro
kat ba ngi dengap kmelanti ya ke jingkerman bakot bat ke jingon pat jong nong penem jongi u Jesu Christ Nama kecuali kelong kelima, kecuali kebor kaburan cinom na cinom. Kotrai Jesu Christ me belong haki apostol jong me ka jingsuk na yepi ka jingsuk jonga nga yepi. Wat pet yaki pop jongi henro yaki jinge jong kabalang jong me bat har ka jingsbun jong me to aya ka yaki jingsuk bat ka jingatali ka we kat kum kamon jong me mame we bat masun shar jinom na jinom. Amen. Ka jingsuk utrai kadan barabor Rengkat bat pi, Ong ini terwaya kada ka jingsuk iwe ha iwe bat jingsuk bat pi. Suk yang ki balasha khat sha kane ke jing khawai chong ukun lam rod ko kan nam shom ha man ro po ke yin chunga and raise on and the and se chunga sakia hi kame prakasam kos kan ro sha ka chim on chukun amen.
Kok bahab neng doa Jume kanwan kalima jume kalau kemon jume akan jauh kembang neng ay ini mencari cembang jume kebahagiaan sini kata maaf ini kerenggang sini kumbang dulu maaf itu sendiri ini saga jin pensoi henry pengai ini nanti sendiri amen kublai kumaria kepada pedesnya putra dan bapa lakukan ya pan paling dikintai Alat aku ya sok ko jompa Yesus. Komaria aku yukni jompai Tuhan mencas di kelompok mencari kepol sunya sunya amen. Kau buram apa berkon pada musim berkon. Amen. Dong ini aduan. Endala penlong yang kinongoyo benta haga jingsus pa bom jukut ikarpat ko try bamangi kibatkan mau buram ya kami jomukun jome ngin sngew kraw haga jing pura jong ka jinga e jome bat ngin yomat ya ka jing ya roy jong ka kam jing penim dau kris utrai jongi utrai dan rengka bat pi ublei badan barbara unkur ko ya pi Pa pada kun pada manusia berkut. Amen. Tulis i baca kriya try dan kecingnya i jompi markel yang is kamu ya play. Dan bar aspa kakulay ar raine.